ba kan poi sha pla lajong. Balei nga ong ki thaw lynti ban poi sha pla lajong? Ka don ka jingkhang tih dewiong. Ka khajna kaba ngi ïoh na u dewiong ka poi haduh 400, 500 klur. Te kane ka pisa haba ka sorkar ka ïoh khajna, ka thep beit sha ka pla tyngka jong ka sorkar. Te mut ka pla tyngka jong ka sorkar ka don ïa kata ka khajna lyngba u dewiong, lyngba kiba bun ki khajna. Hynrei hadien ba khang tih dewiong, kane ka sorkar ha ka jaka ba kan weng ïa kata ka jingkhang tih dewiong, kam weng, ka kmen pynban, ki shim kabu, tang katto katne ngut ki khaïi dewiong tuh pynban. Bad ynda ki la khaïi dewiong tuh, ka khajna kam wan shuh kein sha ka pla tyngka jong ka sorkar, ka la leit beit sha ka pla ka kamai jong kine ki katto katne ngut ki briew. Ngi paidbah ngi jynjar. Ka sorkar ka tyrkhong pisa. Ka don ka khaïi dewiong tuh. Ka don kata ka khaïi masi tuh. Nga sngewnguh ba kat u Deputy Chief Minister u la ong, lei lah shuh mo ban bud dien ïa uto ba khaïi tuh. Wa dam lah bud dien te phi shong lei pat hangto mo. Haba la pynkup bor ïa phi, kumno mynta nong ban ïaleh bud dien shano? Kumno ym lah ban bud dien? Bad haba ka don ka jingkhaïi dewiong, ka khaïi masi tuh, mynta lei ka la wan sa kata ka jingkhang, ka wan ka jingkyrduh doh masi. Haba ka don ka jingkyrduh doh masi, ka kiew dor ka doh masi. Haba ka kiew dor ka doh masi, ngi barit bariang ngim lah bam doh masi shuh. Ngi duh nong. Te kine ki dei kiei kiei ki rukom treikam kiba kine ki nongïalam kim don ka jingkitkhlieh wat tang ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka. Te kam dei tang ba kim kwah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka, sa kaei pat kaba ki pynbud nangta, sa ka pynlut phut, sa ka pynlut ksan, sa ka bam duh. Thung chairman da ki spah spah ngut, siew tulop ïa ki da ki lak ki lak tyngka. Thung ïa kita ki nongai buit, ki nongai jingmut na shabar jong kane ka jylla, 60, 70 ngut kita ki consultant ba ong ha ka ktien phareng, siew tulop ruh ki da ki lak ki lak tyngka. Kita ki consultant pat ki thung kam kylla ïa ki briew kiba nabar kane ka jylla, ki siew ki da ki 15, 20, 30 hajar. Ban thaw kam ïa u khynnah Khasi ym don pisa, ki ong. Kata ka dei kaba kane ka sorkar ka leh ha kine ki san tylli ki snem. Nangta u IAS officer, une u officer dkhar uba shakri hangne, uba shongthait, u la ïoh la ka pension, u la dei ban ïa phai noh sha shnong. Namar u la ïoh la ka pension, u la shongthait, u la dei ban ïa phai noh sha shnong. Ai kam biang ïa u pynban. Uba la shongthait te, uba la 60 snem, uba la shongthait, ai kam biang, siew tulop biang ïa u 2 lak, 3 lak tyngka. Ïa u khynnah Khasi jong ngi, ïa u khynnah Khasi jong ngi, ym lah ban ai kam bym don pisa. Te phi mut kum ki briew kiba don ne ka jingkitkhlieh, ma ngi ngi don hangne ki riew rangbah kiba pang met ïa kane ka jingpynlut phut, kiba pang mynsiem ïa kane ka jingpynsyrwakai ïa ka pisa paidbah. Phi mut ngi suk ban shu shong hajuh? Na kata ka daw ngi sa seng ïa kane ka party. Ba lada ki paidbah ki ailad ïa ngi kum ka party, ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar da kaba ngi ïaleh ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ngim ailad ïa ka kam bamsap nangne shakhmat. Ngin pynduh ïa ka bamsap. Nangta ngin pynkut noh ruh ïa kane ka jingpynsyrwakai ïa ka pisa u paidbah. Kata ka dei ka sienjam kaba nyngkong kaba ngin leh. Bad ynda ngi la leh kumta, kane ka pla tyngka jong ka sorkar kaba thylli kan sa dap pisa. Bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la dap pisa, ngin sa lah ban kit ïa ka jingkit kaba khia kaba phi kit mynta. Phi tip kaei phi kit mynta, ar tylli ki jingkit? Ngi tip namar ba ngi ïa don bad u paidbah. Ar tylli ki jingkit kiba khia kiba u paidbah u hap ban kit ha kine ki sngi. Ka jingkit kaba nyngkong ka dei haba pang haba shitom. Haba pang haba shitom ha kine ki sngi, ym pat don da ki lak pat long ban leit hospital. Hap shim ram, hap buh bynda. Dei ne ym dei ne? Ka jingpang kaba kham eh, mar shu hapoh hospital, kine ki private hospital, la don lypa ki kyndon, hap leh sha kumne, leh sha kumtai, leh sha kumne, leh kumtai. Da la dep ka leh kine, to kane ka bill ka la long 50 hajar. Sumar pat sumar la lut 50 hajar. Te hap ïa shim ram mo, hap ïa kylla duk, hap ïa buh bynda. Kata ka dei kaba bun bah ki paidbah ha ka ri jong ngi ki kynduh ki map. Kata ka dei ka jingkit kaba khia kaba kane ka sorkar kam leh. Kam lah ban pynbiang dawai ïa ki jaka sumar. Hynrei ynda la jan election pat kumne, ai bai dawai 10 hajar u don pisa pat. 20 hajar u don ban ai bai dawai. Namar ba la jan ka por election. Te kawei pat ka jingeh kaba ki paidbah ki hap ban ïakynduh ha kine ki sngi ka long haba ngi ïa beh ïa kata ka jingnang ka jingstad. Ym dei tang ba leit pule ban pass BA, pass MA. Wat ban ïoh ïa ka training ban shna furniture ne ban ring light lane ban shna um. Ïa kane ruh ym ïoh ei te mo. Ka rem mynta kane ka bai training, lada phi leit hapoh Don Bosco, lada phi leit hangno hangno ruh. Ïa kane ruh ym lah lei ka sorkar, kam shym la pynbiang. Ki kmie ki kpa ki hap ban lut da ki lak ki lak ban pynnang ban pynstad ïa ki khun, ki hap shim ram, da lah pass ki khun. Sa ka pynlang pisa biang ban thied kam. Namar bym don kaei kaei kaba khuid kaba suba. Te namar kata ka daw lada ngi la lah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar, ka sorkar kaba thymmai, ynda ka la lah ban pynkhlaiñ. Te ma ngam ong kein ma syn ong ka sorkar ba thymmai mynta u snem ma syn synshar ba ngi ngin leh noh, ngi hap ban pynbha shuwa te mo, ngi hap ban ïakhun shuwa ïa ka bamsap, ngi hap ban pynkhlaiñ shuwa ïa ka pla tyngka, ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngin kit ma ngi ïa kane ka jingkit kaba khiah. Ngin pynkhlaiñ ïa ki jaka sumar. Ngin pynkhlaiñ ïa kine ki jaka pule. Khnang ba ki paidbah ha kita ki snem ki ban wan, lada ki leit ha ki jaka sumar paidbah, naduh ki dispensary, ki sub center, ki PHC, ki CHC, kin long ki jaka sumar kiba biang. Kin don ki doktor, kin don ki dawai, kin don ki test, ki machine. Lada ka CHC ka la don hangne, mut ka jingpang hi kaba dang lah ban sumar hangne ryngkat ki kor ki bor kiba biang, ki doktor kiba biang, ym donkam ban leit sha sor Shillong. Ka la sting shibun ïa ki paidbah. Kata ka dei ka kamram jong kano kano ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Hynrei 50 tylli ki snem la shu ïeh ïa kane ka jaka ka jong ngi. La shu ïeh ïa ki paidbah. Dei namar kata ka daw mynta bun ki leit sha kita ki private hospital.